Kanegade ka AKASHVANI Shillong ko khubor ban pulia Daud Richmond Kharluki. Kimat bakongsan jong ko khubor mendaga step. Menteri rang bado ka riu loong bag sarkar ka kentiu ka kamrem bat ka jingroi kithan no kendong. Menteri korbari ka sarkar pedang labtha ai ki bor pahara ha Manipur ban pentikna ka jingyo yat lanlot ki brio ha ki surok. Bat ka bola sports club ka long kalado ha ka OC Blue Shillong Premier League henen kasngi. Ka khubor ka babnya. Menteri rang bado kariu Narendra Modi ulang bak sarkar kaya caprang daki arteli githong kata ka jingroi ha karep karyang bak ka jingroi kithan no kendong. Ha bakran ha ka webinar nen kesni Narendra Modi ulang bak ka jingtmu ke India ban poish ka thong jong ke India balaya caprang kalong ka basai bah. Shosho ulang bak ka jing persang ka sarkar kalong ban pentikna ban omdan iweiru inong rap ban syaeno. Ulang bahapo ka PM Kisan Samman Nidhi Yojana kumbalai poin nyusan lak klor tengkala aish kinong rap kat haduk menta. Ulang ru bag sarkar kelepen bena ya ka PM Dhan Dhanya Krishi Yojana ha ka mang tengka badang syan jong ka sarkar pedeng. Ha ka ba ka jing pele jingmut kalong ka jing kentiau ya ki spatli ki distrik ke beduna tam ka jing penmi ha ka kam rap ha kari. Menteri korbari ke sarkar preng wa Amit Shah nen kesni ulabtha ekibor pahara ha ke jela Manipur ban pentikna ya ke jingyo ya lanjut ki brio ha ki surok barok ke Manipur nado ke pratarek ubenai leber baruloong badai banle ai ha ke baperkheng bha ya kinu ki bapenthot ki surok Amit Shah ulong ya kania ha bakran ha ke jingyalang ban khmi ek jinglong jingman ha ke jela Manipur ha ke bledon lang ulat ke jela Manipur wa Ajay Kumar bhala bat kiwe Haba peniat ya kejingyalang ban kemi ya kejinglong jingman ha Manipur wa Amit Shah ulang bag sarkar pedang ka IT lut banwan ra ya kejingshong sok ha ke jela Manipur. Kani ke kejingyalang ke beningkong ke bakum kani bala penlong hadian balap penjari ya kejing sensyar presiden ha Manipur. Ka sarkar pedang kala penkala ya ki kendon ki bedai bat ka pasport ha ka balasya ban penankam ya ki birth certificate bala ai di bor badai kum ka jing pensisha ya ka tarik balakha na ka bentai kita ki apply passport ya ki balakha ha lani hadien ka shitrik urisau ar hajar ar pulai karkum ki kendon la itu ik birth certificate bala ai di registrar of births and deaths ka municipal corporation bat ki ki bor bala itu da ka registration of birth and deaths act khat khandai spa andar pukundai bat kini kan terekam tangi kita ki balakha ha lani hadien ka shitrik urisau ar hajar ar pulai Ya ka program pensngotho alor ki skim ka sarkar bat ka jingerap ki kaman la penlong nen ka sni habak marah ha district South Garo Hills. Bala penlong da ka Meghalaya State Legal Services Authority bat ka High Court Legal Services Committee Shillong rengkat ka jinget trelang bat ki tenat sarkar baper. La pensngotho alor ka jingdan kam ban pendunai ka jing pep school steng por ki khna bat ban pentikna bagi khna kenit phai biang shiki school. Justice HS Thangkeu unang bishar ka Meghalaya High Court ulalong ukongsan. Ulong bakum kini program kiarap ki breu ban snutho sepang yijing sekri baper bala ai da ke sarkar. Kani ko kubor ka wanchapi naga AKASHVANI Shillong. Ha kajing lakai OC Blue Shillong Premier League ka Maulai Sports Club kalapan liam ya ka Nong Thamai Sports Club dan reu gol lakawai nen kesngi ha ka SSA Stadium ha ka Madan First Ground ha Polo Shillong. Ki balapin ki jar na kabenta ka Maulai Sports Club ki kentup udon lat dingdo u Robertson Kongria u Bans Kamlang Maulong u Bayai Karaswer u Romarius Laban bat Balapin ki jar na kabenta ka Nong Thamai Sports Club tang sisian udai upen chai lang khardoi. Ka Maulai Sports Club menta ka dan ha ka kerdan ka beningkong ha ka bakala kamai sau point. Ka Shillong Lajong Football Club ka dan ha ka kerdan ka baar bat ka Rangjit United Football Club ka dan ha ka kerdan ka balai. Ha ka jing trek sipai BSF lala ban pun pulam no e ka jing temu ban Khayi bean ya kimar baper ha ka jaka khapot bat kari Bangladesh ha ka balayo ban kurup ya kimar basongdor kumbahan rupuai lak tengka ha ka jing trelang ki pulet ke jela Meghalaya bat sipai ka 144 Battalion ke BSF Meghalaya layo ban kurup igni kimar balatmu ban shalan bean ha ka district South Garo Hills.
Kawai kajingja aksiden kelajah nen kesngi ha kepordang step perngap ha ke surok ba National Highway Bahenriau hajan ke Kerdop Forest ha kat Armer ha ke distrik Riboy. Kani kajingja kelajah ha kepor bagawai ke trok kala kun ha ke jaka bai kenduk ci surok. Bat kitayar jong ne ke trok kila betai. Unongnya ulami sabar ban kemi kitayar bat hang ni kawai ke trok ke bakit umpeniang kalauan banteng ko bed-bed ya kene ke trok ke belapan sange. Unongnya jong ne trok kit umpeniang ula pet nok nang jaka. Unongnya ka trok kabala sange akan ne por ula mensau bat lapan ke diu syaka PHC ha bernihat. Bat lapan benapat ba ula klak nok ha ke por balawan rayu. Kajing tok kit ki pulet lor kini ke jingja kadang ya chakmat. Kinong rap bat kinong teri kamrajong ka Megalaya kin sayo nong naka mobile app bala ai kerteng Trace Store bala penwandor ban penia so yaki bat kiyo ki bakam he. Yakin ke mobile app la penia ke workshop bala long ha ke skol ba Northeastern Hill University. Yakin ke app lasna da ka kenhon belelam da uba san kupar mauyong na ke skol ba nehu Muhammad Iftikhar Hussein na ke skol ba nehu bat PL Thangkieu na ke IIT Guwahati. Ka Northeast Minority Students Union kala kentu ya ke Sarkar Assam bat gibor peniat jongka Bodoland Territorial Region ban bat iki hok bat ban kentiu ya ki kenhon retpat jongka than. Nen gesngi Presiden jongka Northeast Minority Students Union Ubadarul Islam ulaong ya kani. Ula kentu ban aikam sarkar ki bahayeng jongki baladu no lagi jingim ha ka jing ki Bodoland. Ha Uttarakhand kat hadu menta ya san pongut ki nong trei lala ban plajem hadian ba utha ulaha ba kasnong mana ha ke distrik Chamoli. Kajingwat ya gisan ngut ke badangja hadu menta kadang ya ceprang bara kawai pat kaliang ya kajingyap jong sau ngut ladap ban penti kena. Menteri Rangba ka Jila Uttarakhand ulalet ban kami nalorsun ya kini kijaka ke belasya akta ban kami ya ka jinglong jingman. Ula kentui gibor ke badai kami ban syam iglat ke bakam step kenang ban plat ye me kiwe ke bala sakut ha kene ke jingja. Ka jingplo hi jong ki klau ha ke benta bajate jong ke Japan ha iwate. Kalalam cek jingyap jingwe ibreu bat palat syajar ngut ki breu kilahap ban ken ria anok na kene ke thain. Komba arajar san spa ngut kinang penlip ding na kelengkari ki lalet ban persyang ban pelip ke ding ki bala plo ha kene ki klau. Palat prapau teligi jingtai kila jular kene ke jingja. Kading kala por komba syajar saus pa hektar ki jaka klau ha ofunato. Ubnai bakot jong Ramzan un sedang ha kelengkari mentagasngi. Mentagasngi kan degasngi wenengkong jong ubnai syak jingit. Ki reu nget ken pelong ru ya ki jing dawai met bakar pang belatip kum ki trawi ha baro shibenai. Ya ka Idul Fitr la rakhe ha ka bakut jong ubnai ba syak jingit. Menteri Rangba Adok Kari Narendra Modi ulong ba ka perthai menta ka pet syaka India ka ba don ha kini ka spa asnam ka ba arpuwai. Ha ba kren ha ka NXT Conclave Arajar Arpusan ha Bharat Mandapa New Delhi henen kesngi. Narendra Modi ulong bagi beliau nak keleng ka perthai ki kwa ban tip syapang ka negari ka ba menta. Ulaong ba menta ka India ka dekari ka basna yaki khubor ki ba ay mensim. Bat yaki khubor hang ne kimdai ke blashu thauhi nrei ki deshpang ki aka ki baja shishaman la kasngi. Ulaong sosyo baha ka mahakum ka jingi kendolang jong ka jingi teli ka lalong ha pragyaraj. Bat ka ne kalapan kendet ka perthai berakawai bakumno daki klurut ki breu kilangam ha ka nong ba ka basipor harut jong kawai kawa. Menteri Rangba Ado ulaong ba menta ka perthai ka India kamde syuk tang ka office ka bahadian hendrai ka ka karkhana jung ka perthai bat ka de ka bor ka baklan ha ka perthai bat kat to ko khubor ka lakut ka ne ka step ka balawan chapi na ka Akashvani Shillong ha ka por prabajeng ne so ka Delhi station na ka benta ka khubor ka kten hindi ka banbot ka khubor ka kten pareng ha ka por prakat san minute ni perkirwai pikinong sngap ha ka por prashteng na ka ne ka station pinyo ay ka Northeast News ka por menta ka lajan hab artat prabaje.